Menteri Rang Badu Kari Narendra Modi hak kerwo ling baka video halor ka lingku snam balai spa san pau ka jing thung sim ya Shivaji Maharaj ulong baha kapor bala thung sim ya Chhatrapati Shivaji Maharaj kadan haka ya ka jing tho Swaraj ka Unified Payments Interface lani UPI kalayo lum jingken baladon palat khandai billion teli ki jing siu ba jing chim pisa menchem banai kabla kon syaka khat saw lak klor tingka Menteri ki kam korbari US J Shankar lakhot la wer ki ri ka breaks man pen paw ya la ki jing thmu was kem ha ka ban pen bha shu shu ya ki jing yadai ha padang ki sinjuk konthop ya ka United Nations Security Council Menteri Katanat Yadari Rajnath Singh loong bak sarkar kaya le man penlong ya ke India kari kabakiu hakil yang baphe hashwa jong snam 8,000 saw punyo da ka bapen le jingmut ru habaro ki benta jong kari haka hoki ka kanhon India kala la man penram no e ka kanhon Pakistan haka jingile kai final da a la ka wei jong ka men's junior Asia Cup 8,000 apulai ha Sultan Qaboos Youth Complex Stadium ha Salala Oman henen ka janmit